Kublai phi baro ki pai ba bat kinong Krishan jong ka Voice of the People Party. Di mga i ba RP Srani ubadai unong lam ktin jong ka party lan spokesperson jong ka. Di hagani ko por ngawan shapi ban ai ka jing kublai bat haga jo ko por yo kruo na kalyang jong ka party haga bedai bat ka jinglai da shai ka singi ka jingya jongi sa secretariat kata kamur ka hendril turik ubnai August arajar akun riu kebangi lapan baik bakan long hakapor khatway beje menstap te nagalyang juga party ni kwa banbu kajing kerpat ya pi barok ki pai ba kinong kersan juga party ki bani simban talang bat ngi la sai ba kane kajing liyai sapo secretariat ba nginia ya kalenti ka ba jajai kalenti da ka burom ka akor ngila khot kerteng ya kane da ka peaceful march kata kamot kajinga lenti kapa jai haka bangin peni ye kajing persya ka jongi ya kane ka sarkar MDA halor kisi tali ki mat jing dawa ki bangi gum kaseng layai pertang layai pensengo suka sarkar ndai haudu menta ngimpat yo i ye kajing juba kapa dai biang na kalyang jong sarkar te kum kadak jong kajing persya jongi ba kajing penpau ye kajing sengo jongi kumupat ba ka parti ye ka sarkar election ye kane kesenjam bangin liya sa sekretariat la sya kasngi di haga ni kajing ya kajongi ibu kajing kerpat ipi ki pai ba maka mengelong na pastang baginya da kalenti ka bajai da ka burom da ka akor tingin ya kata kerukom ba kanum don kanu kanu kajing punthut kajing penwet iki wai part ki badon ha kani kaju kalenti ba bat kanum don kanu kajing pendeng lan kajing pensakot iki kali ki baya ya ki surok ba de haga jo kapor kerpat ipi ki nangisim banta bar khoj ha kani ka peaceful march ba ngin le khut ngin le suba ngin berat pathar gino ki yut kinyer lane gino ki bangi ngira ki tiar kala banlong kum ki bilar mer ki wai ten re ngin sumar bahaya ki ngin bu ala ki jong ki pla ki jongi kharang ba kanum long ka jing panjaklia ya ka sorok ya ka lenti ka sengkin kharang ba ka jing ya lenti kan long ka ba jai ba kan long ha ka lenti ka padon buram ka padon akor ba ka khut ka pasuba te kata ka dei ka bangi ki karpat na kalyang joka party ban ni khot ngi were pi ba kat bala ngin persang ban bat ya ka por bangi ya ban pendek ya ka program ruha kapor kababiang. Sa si senpat na kalyang joka party kublai sigon kublai siya.